Nga ainguh biang ïa U Blei ba sa shisien pat mynta ka sngi nga lah ban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren ïa phi ha ka jingïadei bad ka jingthrang ne ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei. Nga ngeit hadien ba nga la kren kumba ar lai tylli ei ei ha kine ki jingkren ki jong nga, nga la kren shaphang ka jingthrang bad ka jingsliang jong u Syiem. Nga ngeit phi la sngap bha, phi la pynleit jingmut, ka la long ka jingmyntoi ïa phi. Nga ngeit ha kine ki sngi nga la dep pyllait ïa katu ka voice kaba 184 bad ïa katu ka part 3. Nga la kren pat ïa ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ka jong ngi kaba ngi don ïa U Blei. Nga la pyni ïa phi ba ha ka Baibl U Blei i kumba um ai ei ei ïa u briew lada u briew um don ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei. I don ki briew kiba donkam ha ka jingim. Kham bun sien don ki briew kiba phah duwai wat ha nga ruh haba nga duwai. Nga ithuh ïa ki briew kiba phah duwai, don kiba da thrang shisha, don kiba shu duwai ban tynjuh la U Blei u ai ne um ai, da um ai ngan leh noh da kawei pat ka kam. Nga kwah lada phi long kumta phin ym ïoh ei ei na U Blei. Namar ha ka jingïadei bad U Blei, U Blei u wad ïa ki briew kiba kim thrang shuh nawei pat. Hynrei ki thrang beit na U Blei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan ai jingkren ïa phi. Sa shisien ngan bteng biang ïa kane ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha. Nga la pyni ïa phi ba ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ka dei kaba donkam. Kumban ong noh da kiwei ki kyntien, lada kam dei kaba beit ka jingthrang bad ka jingsliang, kam ïadei katkum ka jingthrok lane ka jingthmu ka jong U Blei. Lehse ka jingpan ka jong phi, ka jingduwai ka jong phi, ka jingangnud ka jong phi kan poi ha ka jaka kaba phin kulmar namar U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi. Nga la kren ha kine ki sngi ba don ki briew kiba kwah palat ban ïoh ïa ka bor, ki kwah palat ban pawnam, kwah palat ban ïoh spah, ban ïoh jingkyrkhu. U Blei um kwah kumta, U Blei u kwah ïa ki briew ba kin don ka jingthrang kaba shisha ïa U Blei. Ïa kiei kiei U Blei un sa ai lang tam ïa phi. Nga la pyni ïa phi ki kyntien kiba U Jisu u kren na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, nga shu repeat khyndiat khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi ba U Jisu u ong ha dkhot ba 6: Suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok naba yn pyndap ïa ki. Nga la kren na ka Baibl ba U Jisu haba u kren ïa kane um kwah ïa ngi ba ngin wad shuwa ïa ka spah, ba ngin wad shuwa ïa ki jaiñkup jaiñsem, ba ngin wad shuwa ïa ka ïing ka sem, ïa ka bam ka dih. Hynrei U Blei u ong, U Jisu u ong, to u ong wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Phi pule lynnong kaba 6, u ong wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok jong u, naba ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Teng teng ngi khlem don ka jingthrang kaba shisha ïa U Blei. Ngi thrang ïa ka jingkyrkhu, ngi thrang ïa ka spah, ngi thrang ïa kawei pat, bad dei na kata ka daw ngi duh haba ngi pan ïa na U Blei. Kaba ar kaba nga la pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei ka dei ba u Apostol Paul ha ka lynnong kaba 10 jong ka shithi sha ki nong Rom, dkhot ba nyngkong u ong, nga thrang bad nga sliang palat ha ka jingduwai jong nga ba nga kwah ba U Blei un pynim ïa ki parajait jong nga ki Jiw, ki Israel. Phi, kata ruh ka dei kaba donkam ïa ngi ba ngi dei ban pynbeit ïa ka jingthrang jong ngi ba ngi duwai. Wat leit kwah ba U Blei un pynroi ïa ka balang, ïa ka jingshakri ka jong phi nyngkong, hynrei ai phi noh ka jingthrang kaba shisha ba U Blei un pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha kaba ngi don ïa U Blei. Namar lada phim pynbeit ïa kata phin ym ïohi ka jingroi. Teng teng lada phim ïohi pat ïa ka jingroi phi thaw lad da ki lynti lajong, bad hangta ngi poi sha kiei kiei kiba bakla na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kaba lai kaba nga pyni ïa phi ka dei ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la pule ïa phi na shithi ba nyngkong u Petros lynnong kaba 2, naduh dkhot kaba nyngkong khamtam ïa ka dkhot kaba 2, ba u Apostol Paul u ong, kum ki khun lung kiba dang kha to phin kwah ïa ka dud kaba sngur kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïohsan da ka sha ka jingpynim lada phi la mad ba U Trai u long uba sbun. Kata ka dei kaba u Petros u kren, kata ka dei kaba u David u kren, kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi ba ngi dei ban thrang bad ban sliang ïa ka ban sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane nga shait kren barabor barabor ba nga ïohi ba ki briew mynta kim kwah ban ïohsngew ktien ka jong U Blei, kim kwah ban ïoh jinghikai na ktien ka jong U Blei, kim kwah satia ban sngap lane ban ïaid ha ki nongrim ktien ka jong U Blei. Kwah palat ban ïohi ba U Blei u jubab, hynrei ym don ei ei ka ktien ka jong U Blei. Phim kwah satia. Dei hangta phi miss ïa ka kambah na U Blei, phi miss ïa ka jingkyrkhu. Namar U Blei u dei uba burom ïa la ka jong ka ktien ha khlieh ïa la ka kyrteng baroh. Kaba saw kaba nga kren, kaba ngan kren, ngan bteng mynta ka sngi. Kane ka dei kaba nga kwah ngan kren ïa phi ïa kane ka por. Bad wat leit kyrkieh, ngan pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei, lehse ngan kren kat kaba U Blei u ïalam ïa nga kane ka por. Namar nga kwah ba ngan ïohi ïa ki briew ha kine ki sngi. Ngam kwah ba ngan shu kren ïa phi nangne ban shu pyndep rukom. Ngam kwah ba kane ka jingkren jong nga nangne kan pynpoi ïa phi ha ka jaka kaba phin long kulmar lane ba phin ym ïohi ei ei ka jingim. Nga ïohi don shibun ki briew kiba ïeit palat ïa U Blei, shakri palat ïa U Blei, hynrei ynda ba kim ïoh ïa ka jubab, ynda haba U Blei u khlem leh ei ei ka jingim jong ki, nga i ba kiba pli nga sngewsynei. Na kata ka daw nga lyngba ki jingïaid lynti, lyngba ki jingshem jong nga, nga ïohi ba kine ki jinghikai ba nga kren sha phi ki dei kiba nga da ïaid ha ka jingim, kiba nga da shem. Ba nga ïohi pleng U Blei um jubab kulmar ïa ka jingduwai jong ngi. U Blei ym dei ba ngi shu pan, ba U Blei u shu ai beit, bad ba ngi shu mo. Kato ka shithi ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 7 dkhot ba 7 ba ong, u wad te phin sa shem, tied te yn sa plie, pan te yn sa ai. Phi, kam mut ba ka shu long tang kumta. U don ki nongrim kiba nga la hikai ïa phi. Ba ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ba ym dei tang ba ngi shu pan ba U Blei u ai, ym dei tang ba ngi shu wad ba ngi shem, ym dei tang ba ngi shu tied u plie beit. Wat leit mut ba ka long tang kumta. Sa pule lut ïa kato ka lynnong, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin da long ki khun ki jong U Blei, ba ngin da sngewthuh ïa kata ka jingpynim ka jong U Trai kaba u ai ka jingim jong ngi. Namar lada ngim dei ki khun ki jong U Blei ngin ym ïoh ei ei na U Trai. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan buh ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, sngap ah. Shah shkor bha ïa kane. Ngin ïa ïaid biang shakhmat ïa kane ka jinghikai. Kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ha kane ka jinghikai ka jong nga ka dei, ïa kaei phi sliang ha ka jingim jong phi? Ïa kaei? Peit bha ïa lade bad da pynthikna bha ïa ka jingthrang jong phi. Namar lada phim thikna bha ïa lade, ïa kaei phi thrang? Kam long. Phi, haba ka Hana ka duwai, haba ka Hana ka duwai namar ba ka lyngkhi, ynda haba ka duwai ha khmat jong U Blei hapdeng jong ka jingkthang jong ka, kam don jingkwah ïa kaei kaei ruh ha ka jingim, kam don jingsliang ïa kaei kaei ruh. U Elkana um lah satia ïa kaban pynjah sliang ïa ka jingkwah jong ka. Kam sngewtynnat ïa u Elkana, kam sngewtynnat ïa ka jingpynbiang jong u. Phi, hangta nga kwah ba ngan ong ïa phi, ïa kaei phi thrang, ïa kaei phi sliang? Phi, ka Hana ka da sngewthuh ïa kane kawei, ka don hapdeng ka jaka kaba ka sngewthuh ba ka kwah palat ba U Blei un ai khun shynrang ïa ka. Phi, ïa kata nga kren ha kane ka por. Ïa kaei phi thrang, ïa kaei phi kwah, ïa kaei phi ngeit, ïa kaei phi sliang? Ma teng teng ngi duwai ïa kato, ynda ba ngim ïoh ngi pan noh sa da kawei. Ynda ba ngim ïoh ïa kato ngi kynriah noh ba ngi leit pan sa da kawei. Bad teng teng U Blei u don la ka timing ïa kaban jubab bad u wad ïa ka jingthrang ka jingsliang na ngi. Hynrei ïa kato kaba ngi pan nyngkong ngi la klet noh, nangta ngi pan noh ïa kaba ar, bad ïa kaba ar ruh ym kynmaw shuh, pan sa ïa kaba lai. Teng teng hapoh ka shi bnai phi pan ka jait pa ka jait. Haduh ba teng teng hapoh ka shi snem shu kulmar namar khlem ïoh kaei kaei ruh. Ïa kaei U Blei un jubab namar um ïohi phi, phi thrang ïa kato ne phi thrang ïa kane ne. Jia aiu lada phi ïohi u khun jong phi, shiphang u pan da ka ja, shiphang u pan da ka sha, shiphang u pan da ka riam, shiphang u pan da ka pisa, ngan ong noh u pan shiphang da kaei da kaei, teng teng phi kulmar. Ïa kaei u kwah phim tip, namar kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por. Lada phi mut ban pan ei ei na U Blei lane phi dei phin ïoh ei ei na U Blei, pynbeit ïa ka jingthrang bad ka jingsliang jong phi. Ngan ong da kawei ka kyntien, ka Hana ka kwah beit tang kawei, ba kata ka dei ba U Blei un ai khun shynrang. Ka da ong, ka khlem kwah kynthei, ka khlem kwah ban ïoh shibun ki khun, ka kwah beit uwei u khun shynrang. Kata ka dei ka jingthrang bad ka jingsliang jong ka, kaba pynlong ïa ka ba kan ïeng joit, kaba pynlong ïa ka ba kan leit sha ka temple, kaba pynlong ïa ka ba kan jaw ummat, kaba pynlong ïa ka ba kan duwai haduh ba ka shyntur jong ka ka shu khih, tang ka dohnud jong ka ka kang sha U Blei, kaba pynlong ïa ka ba wat hapdeng jong ka jingpynduh jingkyrmen, ka jingpynbitar jong ka Penina bad ka jingkren beiñ ka jong u Eli ba ka la dih kiar, kita baroh ki khlem lah ban pynïap ïa ka jingthrang jong ka. Namar balei? Ka da tip ïa kaei ba ka thrang bad ka da sngewthuh ruh ba dei tang U Blei uba lah ban pynjah ïa kata ka jingthrang jong ka. Phi dei hangta nga kwah ba ngan kren mynta ka sngi. Ïa kaei phi sliang ne phi thrang ha ka jingim? Check bha ïa kata. Phi thrang kumno ïa la ka jong ka jingim? Kaei phi thrang ïa ka ïing jong phi? Kumno phi sliang ïa ka jingïadei bad ka jingshakri Blei? Pynbeit bha, ïit bha, ngan ong kumne. Da peit bha, da pyrkhat bha. Ba phin tip thikna ïa ka jingthrang jong phi, namar lada phim sngewthuh bha ïa kata long kum ïakren kulmar bad U Blei. Namar U Blei u kwah ban ïohi phi da thrang shisha ne em ïa U Blei. Kumba long u David, nga la pyni ïa phi, u don ka jingthrang palat ban wanrah ïa ka synduk jutang ka jong U Blei. Bad wat lada u fail, ka jaka jingïap, hynrei u don ka jingthrang kaba shisha bad U Blei u pynlah ïa u, u ïoh ïa kata. Phi ïohi don ki briew kiba shiphang thrang ïa kawei, shiphang sliang ïa kawei, shiphang kwah ïa kato, shiphang kwah ïa kato. Ngam kwah phin long kumta, nga kwah ba phin tip ïa kaei phi sliang ne phi thrang ha ka jingim. Nga kwah ngan da kren bniah bha ïa kane. Phi, ha ka Bible, ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Sngap bha. Lada phin pule na ka Bible, phin lap ba u Apostol Paul u dei uwei na ki briew kiba nga lah ngan ong, ngan pyni ïa phi nangne, nga lah ban ong ba une u briew u dei shisha u briew jong U Blei. Uba sngewthuh ïa ka jingthrang bad ïa ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei. Nga la pyni ïa phi ba u Apostol Paul ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10 dkhot ba nyngkong ba u thrang ba yn pynim ïa ki Israel. Hynrei ngin ïa peit nangne. Phi, ngan pyni ïa phi kane. Sngap bha. Sngap bha ïa kane ka ktien. Lada phi sliang um, ïoh bha ïa kata ka ktien, ngan ai da kata ka nongrim khnang ba phin shai. Lada phi sliang um, ym lah ban ai da ka ja ïa phi. Nga ngeit lada phi sliang um hi, wat ka um soh ruh kam lah pynjah ïa ka jingsliang, ka jingthrang jong phi. Lada phi sliang um hi, ym lah wat da ka sha, da ka coffee, da kano kano, ym lah. Haba phi sliang um hi, dei tang da ka um hi kaban pynjah ïa katu ka jingthrang jong phi. Kata nga ngeit phin pdiang bad nga namar nga shait shem ïa kane. Bad ynda haba ngi la sliang um teng teng ngi ïoh noh da ka ja, kam ïa poi shano shano ruh. Phi lah, phi, ngan ong kumne. Lada phi kwah sha, lada ai phi da kaei kaei ruh, da ai da ka um soh ruh kam hun ïa phi, da ai da ka ja ruh kam hun ïa phi, ka pyndom pynban ïa phi, haba phi kwah sha phi ïoh pynban da u ata lane da u ruti ne ka nang pynsliang shuh shuh ïa phi. Lada phi kwah um hi lane lada phi kwah sha hi, dei tang ïa kata hi phi dei phin ïoh. Dei tang kata ruh kaba lah ban pynjah ïa phi ka jingsliang. Phi i, lada phi pule ha ka Bible, ynda haba u Apostol Paul u la kylla kaba mut, u la shem ïa u Jisu ha ka lynti sha Damascus. U la ïeng, u la ïoh ïa ka jingduwai, u la dei u briew jong U Blei, u dei u briew ba biang na dong sha dong. Hynrei phi pule ha ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 3. Ngan da pyni ïa phi kane ka ktien, peit u ong kumne. Sngap, ngan pule nangno. To ngin ïa pule na ka dkhot kaba 4 jong ka shithi sha ki Philippi lynnong ba 3. To ngin ïa pule kham jrong ïa kane, lynnong kaba 3 dkhot ba 4 u ong: La nga hi nga lah ban ïoh daw ban shaniah wat ïa ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ïa ka doh, ma nga uba khamtam. Ba la ot shair ïa nga kaba phra sngi na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum u Pharisi, shaphang ka jingshitrhem uba beh beiñ ïa ka balang, shaphang ka hok kaba na ka hukum uba khlem jingrem. Sngap u ong kumno. Hynrei kita kiei kiei kiba long ka jingmyntoi ïa kine, ïa nga, ïa kine nga la ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. Hooid, shisha keiñ ba nga ñiew ïa kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na ka bynta ka jingbha kor tam jong ka jingtip ïa U Khrist Jisu uba U Trai jong nga. Na ka bynta jong u nga la duh noh ïa kiei kiei baroh ba nga ñiew synrum ïa ki, khnang ba ngan ïoh ïa U Khrist. Phi i, une u briew u don, u sa khraw ha ka jingïaid lynti. Balei U Blei u sa pyndonkam radbah ïa u ban ïa kiwei pat ki apostol ruh? Balei ki briew mynta phi ïohi ba U Blei u pyndonkam ïa ki briew? Ka dei baroh khoit, ka dei ha kane. Ïa kaei phi thrang, ïa kaei phi sliang ha ka jingim. Don ki briew kiba la replace lane la substitute noh da kiei kiei ha ka jingim ïa katu ka jingthrang jong ki. U Apostol Paul u ong, nga dei ba la ot shair ïa nga kaba phra sngi. Ha ka rukom jong ki, ha ka jinghiar pateng na ka jait bynriew Israel, u ong nga dei na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum u Pharisi, shaphang ka jingshitrhem ïa uba beh beiñ ïa ka balang, shaphang ka hok kaba na ka hukum ba khlem jingrem, ka mut u briew ba biang u la don, u lah ban ong noh ïa ka jingkwah jong u kum u briew ha ka doh hi u la biang. Hynrei hadien ba u shem ïa u Jisu Khrist u sngewthuh ba u Trai ïa u u dei ma u ka jingthrang jong u Apostol Paul. Na kata ka daw u ong, ïa kine baroh kiba long ka jingmyntoi ïa nga, ïa kine nga la ñiew ka jingduh na ka bynta u Khrist. Bad dei na kata ka daw u sa ong ïa kine kiei, u ong nga ñiew ïa kine baroh ba ki long ka jingduh, nga kheiñ synrum ïa ki. Balei? U ong khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist, khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist. Kata keiñ ka dei, kata phi ka dei kaba nga ïohi kaba eh palat ïa ngi ïa kine ki sngi. Ba ngi wan sha U Blei, ngi kwah palat ban ïeit ïa U Blei, ngi kwah palat, ngi thrang palat ïa U Blei, hynrei kaba wit ïa ngi ka dei ka jinglong hiar pateng jong ka jinglong niam. Kaba wit ïa ngi ka dei kaba ngi don ka burom briew, ba ngi don kita kiei kiei kiba long ka jingwit ïa ngi, bad ngim lah satia ban thrang shisha ïa u Jisu Khrist. Nga ïohi ki briew kiba thrang shisha ïa U Blei, kim kheiñ ïa lade, kim kheiñ ïano ïano ruh. Cancel lut ïa kito baroh khoit ka past jong ka jingim jong ki. Kito ki burom ka doh baroh khoit, duh lut baroh khoit. U Apostol Paul u long kumta, u ong ne peit ngan da pule lut, u ong ne, hooid shisha keiñ nga ñiew ïa kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na ka bynta ka jingbakor tam jong ka jingtip ïa u Khrist Jisu ba u Trai jong nga. Na ka bynta jong u, sngap ba u ong ïa kine ki ktien, na ka bynta jong u. Nga kwah phin da ïoh bha ïa kata ka ktien. Na ka bynta jong u nga la, na ka bynta jong u nga la duh noh ïa kiei kiei baroh. Nga ñiew synrum ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist, ba un shem ïa nga ha u, u bym don ka hok ka jong nga hi, kata keiñ kaba na ka hukum, hynrei kata kaba da ka jingngeit ïa u Khrist, ka hok keiñ kaba na U Blei da ka jingngeit. Sngap ba u ong kumno, ba ngan ïoh ithuh ïa u bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u, bad ïa ka jingïasyllok ka jingshah jong u, haba la pynsyriem ïa nga ka jingïap jong u, la kumno kumno ngan ïoh kot sha kata ka jingmihpat na kiba ïap. Phi, une u briew um wad ïano ïano ruh. Wat lada u wan na ka jait Benjamin, u khlem wad ïa kata. U khlem sngewsarong shuh ïa kata, wat lada u dei u briew ba biang ka hukum, u dei na ki Pharisi, u dei u briew ba ïaid ha ka hok jong ka hukum. U khlem wad shuh ïa kata, u don ka jingthrang tang kawei, ba kata ka long ba un ïoh ithuh ïa kata ka hok jong U Blei. Bad ba un ïoh ïa u Jisu Khrist ha ka jingim. Bad ba u ong ïa kine ki ktien, u ong ba ngan ïoh ithuh ïa kata ka jingmihpat bad ïa kata ka jingshah ka jong U Khrist. Phi, teng teng lada ngim don ïa kane ka jingsngewthuh, lada ngim pynbeit ïa kane ka jingthrang bad ka jingsliang, phin ym ïoh ei ei ha ka jingim. Ngan ong biang ïa phi ha kane ka por, phim ïohi ba ngan sa poi biang shane, hynrei lada phi peit bha ha ka Baibl, don ki briew kiba namar ba ki replace noh ïa kata ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha da ka burom ka niam, da ka burom briew, da ka burom ka spah, da ka, mo, da kata ka jingïoh noh ïa kiei kiei kiba kynja doh, ka duh noh. Nga ïohi don shibun ki khynnah kiba shakri ïa U Blei, kiba da kwah, kiba da hadien ki ïoh noh da u briew u bym tip Blei, bad haba ki ïoh ïa u briew lane ka briew ka bym tip Blei, kita baroh khoit ki pynjah noh ïa katu ka jingkwah jong ki kaba shisha, bad la replace noh, ki duh noh ïa katu ka jinglong mynsiem. Phi ïoh da u briew bym tip ïa U Blei, bad haba phim ïoh, phi ïoh, phi kwah palat ban ïoh ïa u briew, phim kwah ban ïoh ïa U Blei, bad ynda phi ïoh ïa u briew phi hun noh ïa kata, bad phi duh noh ïa U Blei ha ka jingim. Phi, kata ka dei kaba ngi shem shitom ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Lada phi kwah shisha ban shakri ïa U Blei, U Blei u kwah phin pynbeit ïa ka jingthrang bad ïa ka jingsliang jong phi. Ïano phi thrang? Phi kwah ïa u Jisu Khrist ne phi kwah ïa ka jingkyrkhu? Phi kwah ïa u Jisu Khrist ne phi kwah ïa u briew ne phi kwah ïa ka briew? Phi kwah ïa u Jisu Khrist ne phi kwah ïano ha ka jingim? Phi, dei hangta ngi miss. Dei hangta ngi duh lut ïa kiei kiei, namar lada phim pynbeit bha ïa ka jingthrang bad ka jingsliang jong phi, phi miss ïa kiei kiei pat kiba shadien jong ka jingim. Nga ïohi ki briew don ki bym treh shakri shuh, namar ba U Blei u khlem ai ka jingthrang jong ki, ki khlem ïoh ïa u briew ba biang, ki khlem ïoh poi sha kata ka jingshongkurim kaba dei, miss ka shongkha shongman, bad hangta phi poi sha ka spoil jong ka jingim. Namar balei? Phi khlem peit bha ïa ka jingthrang jong phi, phi thrang palat ïa kiei kiei kiba kynja doh. Phi khlem thrang kumba long u Apostol Paul ne u ong ïa kita kiba long ka jingmyntoi, kita nga la ñiew ka jingduh. Namar nga thrang palat ïa u Khrist, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Don ki briew kiba ka kam ka jam ïa ki ka long ka jinghun ïa ki, ka burom briew ka long ka jinghun ïa ki, bad ki khlem ïoh ïa u Khrist. Bad dei hangta wat leit mut ba phi thrang, ba phi duwai, ba phin ïoh, phi khlem ïoh. Phi dei nangta nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Haba nga pule kane phin ïohi ïa une u briew. Balei u khraw, balei u Apostol Paul u sa khraw sa pawnam haduh kine ki sngi bad kine kiwei pat ki briew jong U Blei ha kane ka pyrthei? Ka daw ka dei kata ba u Apostol Paul u don ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha. Ba u kwah ïa U Jisu, u kwah ban tip ïa ka hok ka jong u, u kwah ban sngewthuh shaphang ka jingmihpat ka jong u, shaphang ka jingïasyllok jong ka jingïap jong u. U dei u briew ba kwah ïa ka jingkwah kaba dei. Bad U Blei un pyndonkam beit ïa ki briew kiba kwah ïa ka jingkwah kaba dei. Nga la ong barabor, barabor ïa kane bad ngan ong biang mynta ka sngi. Wat leit kwah jingkyrkhu, wat leit kwah shongkha shongman kaba don burom, wat leit kwah ïa kata ka jingroi jong phi ïa ki liang kiei kiei, ka balang ne ka niam, wat leit kwah ïa kiei kiei. Nga kwah phin pynbeit ïa ka jingthrang jong phi, phi kwah ïano? Lada phi kwah ïa U Khrist, phi kwah ïa ka ktien ka jong U Blei, phi kwah ïa kaban pynim ïa ki briew. Kata ka dei ka jingkwah kaba dei. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ah. Lada phin pule na ka Bible, ngan pyni ïa phi khyndiat, ngin sa poi biang sha juh. Phi pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 7, na ka dkhot kaba 37, ngan pyni ïa phi kane kawei ka nongrim. Phi pule u ong kumne, ha ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam, U Jisu u la ïeng bad u la pyrta, u da ong, lada uno uno ruh u sngewsliang, ai ba un wan ha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. Hynrei ïa kane u la kren shaphang U Mynsiem, ïa uba kiba ngeit kin sa pdiang, namar ym pat shym la ai ïa U Mynsiem Bakhuid, naba ym pat shym la pyndonburom ïa U Blei. Phi ïohi hangne ba ka jingthrang bad ka jingsliang ka wanrah ïa u briew sha ka jaka kaba u ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Teng teng nga ïohi don ki briew kiba kwah ban ïoh Mynsiem Bakhuid, ban shu phah duwai ki briew, ban shu buh kti mano re mano, lehse ban shu duwai ha ïing, ban shu ïoh malu mala. Lada phim don ka jingthrang bad ka jingsliang, phin ym ïoh pdiang Mynsiem Bakhuid ha ka jingim. Ngan ong beit ïa kata ka ktien, khlem kata phin ym ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka dei ka jingai kaba khraw, lait na U Jisu Khrist, ka jingai kaba khraw tam ïa u briew ka dei ka jingpyndap ïa u briew da U Mynsiem Bakhuid. Wat leit mut ba ka jingai kaba khraw ïa phi ka dei phi ïoh u briew, ka briew kaba biang, phi ïoh ka ïing, ka kam, ka jam, ka career jong phi kaba biang. Kata kam dei ka jingai kaba khraw jong U Blei ïa phi. Ka jingai kaba khraw, lait na ka jingpynim, ka jingai kaba khraw, wat leit pynïaryngkat ïa ka jingpynim. Ka jingpynim ka long hajrong, ka long halor tam. Ka jingïoh ïa U Jisu ka dei kaba hajrong tam. Hynrei ha kane ka pyrthei haba ngi im, ka jingai kaba khraw tam ïa u briew ka dei ka jingai ïa U Mynsiem Bakhuid. Balei? Namar U Mynsiem Bakhuid, ka jingpyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ka dei ka jingai kaba khraw ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngi lah ba ngin nang ban duwai, ba ngin lah ïa kaba ngin jop ha ka jingshakri Blei, ba ngin lah ban ïaid ïa kane ka pyrthei pdeng ka jingïaleh. Da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban ïaid shakhmat, ban ïalap ïa ka gospel, ban ïeng pyrshah ïa ka jingeh baroh. Ka dei da U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw phi pule hangne ba U Jisu ynda u kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, u da ïeng. Nga shait kren ïa kane barabor ba U Jisu u da ïeng. Haba u ïeng kaba mut ki briew baroh ki hap ban peit sha u. Haba u ïeng bad haba u da pyrta, phi lap artylli kine ki ktien. U da ïeng bad u da pyrta. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin da sngap ah. Lada U Jisu u da ïeng, barabor U Jisu ynda u kren u shong. Hynrei lada u da ïeng ka mut don kaei kaei kaba kham long important, kaba donkam. U da ïeng bad kaba ar u da pyrta. U pyrta ïa kaei? U ong, jar kat uba sliang. Sngap ah. Jar kat kiba sliang. Lada uno uno ruh u sngewsliang. Lada phim sliang nai wan. Lada phim sliang ka long beit da kumta, ngan pynkylla ïa kane. U ong lada uno uno ruh u sngewsliang, ai ba un wan ha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ki jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid na ka dohnud, u kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ngan buh ma nga kumne. Lada uno uno ruh um da sliang bha, nai wan. Ka kham khor kata ka ktien. Phi dei na kata ka daw phin lap ba don ki briew kiba ïoh mad ïa ka bor jong U Blei, don kiba ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid, namar balei? Ki don ka jingsliang kaba ym lah da kawei pat, ka burom briew kam donkam ïa ki, ka spah kam biang ïa ki, ki kwah palat ïa U Mynsiem Bakhuid. Kata ka daw nga sa ong ïa phi, pynbeit bha ïa ka jingthrang bad ka jingsliang jong phi. Namar lada phim pynbeit bha ïa ka jingthrang bad ka jingsliang, phin ym ïohi U Blei un ai ïa phi. Phi ka, ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, nga ïohi ka nongrim ka dei beit, lada uno uno ruh u sngewsliang. U Jisu u ong, lada phi sliang shisha, te phin ïoh beit. Nga ïa kata nga Nga shait ngeit. Nga ïohi ruh ha ka jingshakri Blei jong nga, nga ïohi ïa ki briew. Nga ïoh ïa lade ïa ka jingpyndap Mynsiem Bakhuid. Nga ïoh ïa kaei kaei ka jingim dei. Haduh ba nga da poi ha kata ka jaka kaba ka kyrdan shakri Blei ka dei ba phi poi ym dei sha ka jingsngewthuh, ba phin batai, ba phin ïa batai ïa kita ki jingpynïaid kam, ba phin ïa tip lut ïa ka, mo, ïa kita ki nongrim jong ka history jong ka Bible. Kita baroh ki dei kiba donkam, ngam kren beiñ, ba phin tip ïa ka administration ka dei kaba donkam, ba phin sngewthuh ïa kane ka Bible ka dei kaba donkam, ba phin tip ïa ki rukom trei ki jong U Blei ka dei kaba donkam, hynrei lada weng noh ïa ka jingthrang bad ka jingsliang na ka dohnud jong phi, phi dei kiei? Ym don ei ei ruh em. Namar ka jingïadei bad U Blei, U Blei u peit tang ïa ki briew kiba sliang. Wat lada phi bakla ka jingim, U Blei u dang map lada phi don ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Elijah u bakla, u phet na ka Jezebel. U Blei u wan wad ïa u ynda u rung ïa ka krem ha u lum Horeb. U kylli U Blei ïa u Elijah, u ong, me leh aïu hangto? U ong, nga sngewskuiñ na ka bynta U Trai. Phi, haba u dang don ka jingskuiñ, kaba mut kato ka jingthrang, ka passion, ka jingshitrhem na ka bynta U Trai, ka dang don kato, U Blei um dang wad ïa u wat ha krem ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba ïeng na khmat shakri ïa U Blei, leit jingïaseng man la ka Sunday, ka jingthrang ïa U Blei ka khlem don. Khlem don shisha ka jingthrang ïa U Blei. Lada phi khlem don ka jingthrang kaba shisha ïa U Blei, ym don ei ei ruh em. Kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Haduh ba ki ummat ki jaw, ong kato ka kitab Salm. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ïa kaei phi thrang? Da peit ba phi sliang ïano. Namar hangne U Jisu u da ïeng da pyrta, lada phi sliang ïa U Mynsiem Bakhuid, u ong, phin ïoh beit te. Ki wah um ba im kin ïa mih na ka dohnud jong u. Pule sha ka kitab Isaiah, phin lap na ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 44, ka kren ïa kata. Ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 44, lada phi pule na ka dkhot kaba 3, ka ong ïa kine ki ktien. Peit, ngan da pule ïa phi na ka kitab Isaiah, khnang ba phin dup shai, ngan da pule na ka dkhot kaba 3, u ong, naba ngan theh um ha uta uba sliang bad ki wahduid ïa ka khyndew kaba ryngkhiang. Ngan theh ïa la u mynsiem halor u symbai jong me, bad ïa la ka jingkyrkhu halor ki khun ki ksiew jong me. Kaba mut un ai um dei tang ha uta uba sliang bad ki wahduid ïa ka khyndew kaba ryngkhiang, ka kren ïa ka dohnud jong ngi. Lada ka dohnud jong phi ka ym lah pynbiang ïa phi da ka spah, da ka shongkha shongman, da ka jingsngewbha pyrthei, da kaei kaei, phim hun shuh ïa kata. Phi la thrang ïa u Mynsiem jong U Blei, hangta phin ïohi U Mynsiem jong U Blei u don jaka ha ka jingim jong phi. Hynrei lait nangta ngan ong beit ïa phi, ha kane ka por ym don lad ïa u briew ba un ong ba ngan shakri U Blei, U Blei un pyndap ïa u, ka jingkwah jong u ba ka dei da kawei, ka jingkwah ka dei ka burom, ka dei ka bor, ba phin roi, ba phin ïoh ka, mo, nga ïohi don ki briew kiba kwah ban shakri Blei tang ba ki briew kin ïa burom ïa ki, ba kin pawnam. Kata ka la bakla lypa, ngan ong ïa phi. Balei phim wan sha ka jaka kaba phin ong, Trai, A Blei jong nga, ngam kwah spah, ngam kwah burom, ngam kwah niam, ngam kwah ei ei, ngam kwah pisa, ngam kwah ei ei ruh em. Trai, nga don hangne, Trai, nga shong, nga kwah palat, A Blei jong nga, ba ngan ïoh ïa U Jisu Khrist, ba ngan ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada phi don kum kata mynta ka sngi, wat hangne ba nga kren ma nga. Lada phi don kum kata, ka dohnud jong phi ka lwet hapoh jong phi, phi ong, Trai, ngam kwah ei ei ha kane ka jingim, Trai. Nga kwah tang ba ngan ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah tang ba ngan sngewthuh ïa me, A Blei jong nga. Nga kwah ba ngan ïeng, ba ngan ïalap ïa ka kyrteng ka jong me. Kata ka dei ka jingkwah kaba dei. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa kane mynta ka sngi ïa phi, nga ong, ïa kaei phi sliang ha ka jingim? Ka Hannah ka kwah ïa u Samuel, ka ïoh. Namar kam pan da kawei pat, ka ïeng beit tang ïa katai, ka duwai ïa katai. Bad ka ïoh ha ka jingim. Balei ka kwah ïa u Samuel? Namar ka kwah ba kan ïoh ïa ka pateng kaba don burom. Ka kwah ban ïohi ba u mih briew na ka ïing jong ka uba shakri U Trai. Ka da ong, lada men ai, Trai, ngan ai noh ïa u baroh ki sngi ka rta jong u. Ka da leh shai kata, ka don ka jingthrang, ka don ka jingsliang. Nga ïohi na ka Baibl ïa ki briew baroh khoit ki dei ki briew kiba thrang bad kiba sliang ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw nga la pule ïa phi na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 3, dkhot ba 4 haduh dkhot ba 11, shaphang u Apostol Paul, ba u Apostol Paul u sakhraw na kiwei pat ki briew jong U Blei. Ka daw ba une u briew u don ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha. Peit, ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Ka don kawei ka lynnong, lehse ngan kren ïa kane kham slem hangne bad ngan pynkut nangne kane ka jingkren jong nga. Phin pule na ka kitab Haggai. Sngap, phin pule na ka kitab Haggai. Ngan pyni ïa phi na ka kitab Haggai, ka lynnong kaba nyngkong, ngan poi naduh kaba nyngkong, hynrei ngan pule ïa kane ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Kane ka dei kawei na kiba nga shait pyrkhat ïa ka jingim jong nga ruh. Bad ai ba kane kan long ka jingpuson ïa ka jingim jong phi. Ai kan long ka ïit khmih kaba phi ïohi ïa lade mynta ka sngi. Peit ba hangno phi don lada ngan pule kane ka kitab Haggai. Kane ka dei kaba u Haggai u kren, U Blei u kren lyngba u prophet Haggai sha ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Peit u ong kumne, ha ka lynnong kaba nyngkong kitab Haggai, na ka dkhot kaba 5 bad 6. Peit u ong kumne: Namar kata kumne u ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ka lynti. Phi haba U Blei u ong pyrkhat, kaba mut peit bha ïa la ka jong ka lynti, peit bha kumno phi long, kumno phi shakri ïa U Blei, kaei ka dohnud, kumno phi leh. Peit u ong kumne: Phi bet shibun, phi lum tang khyndiat. Phi bam hynrei phim kdang. Sngap ïa kata ka ktien u ong. Phi dih hynrei phim jah sliang. Phi pynkup ïa lade hynrei ym don uba syaid. Bad uta uba ïoh bainong, u ïoh bainong tang ban buh ha ka pla kaba pei thliew. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin da sngewthuh. Kaei kane? Balei U Blei u leit kren kumne? Balei u leit buh ïa kane ka ktien ba ong pyrkhat phi ïa la ka lynti? Phi bet shibun, hynrei phi ïoh lum tang khyndiat. Ong noh da kiwei ki ktien, phi trei haduh ba la palat, phi rep phi riang. Sei u symbai da ki bun byrni, ynda ot pat, lehse phi bet 10 byrni, phi ïoh man tang 2 byrni. Phi bam shibun hynrei phim kdang. Phi, hangne nga sa ong ïa phi ba kane ka ktien ba ong phi dih hynrei phim jah sliang. Nga la ong ïa phi, lada phi kwah um, lada ai phi da ka sha, phim sngewtynnat, phin ym jah sliang. Hangne U Blei u ong phi dih hynrei phim jah sliang. Phi pynkup ïa lade ban syaid, hynrei ym don ba syaid, phi kamai, phi ïoh bainong, phi thep ha ka pla kaba pei thliew. Balei? Kane ka dei kaba U Blei u kren, u ong phi ïoh te, phi leh shibun kiei kiei hynrei kam myntoi te phi, kam long te ka khlem neh, ka khlem long, ka khlem pynjah sliang, ka khlem pynjah khriat ïa phi. Ka jingkhriat ka don beit, bad nangta de kata ka jingïoh pisa, jingïoh bainong ruh ka pei lut baroh khoit, ym don ei ei ruh em kaba phi hun ha ka jingim. Phi, lada phi pule bha hangne ïa kane, U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel, u ong kumno, u ong kumne, u ong U Trai ki paid, phi pule dkhot ba 7, u ong biang shisien pyrkhat ïa la ki lynti. U ong kumne, u ong, lada phi pule na ka dkhot kaba 5, u ong, ka dkhot kaba 9, u ong kumno, u ong, phi khmih lynti ban ïoh shibun, nga khmih nga long tang khyndiat. Phi wallam ïa kata sha ïing, nga pyrsad ïa ka halor jong ka. U ong balei, da sngap bha ïa kane, balei nga leit leh kumne? U ong namar ka ïing jong nga ka long ïing jah, bad phi phet uwei uwei sha la ka jong ka ïing. U ong nga khang ïa ka umjer na bneng na bynta jong phi, nga khang ïa u soh ka khyndew. Nga phah khot ïa kaba rang ryngkhiang halor ka khyndew, halor ki lum, halor kew, halor ka waiñ, halor ka umpniang, halor ka khyndew ba pynmih, halor u briew, halor ka jingri, halor ka jingtrei baroh. Balei u ong U Blei nga leh ïa kane? Balei nga beh lut ïa ka jingkyrkhu? Balei phi khlem jah sliang? Balei phi khlem kdang haba phi bam? Balei phi khlem, phi bet shibun phi ïoh khyndiat? Balei ba ka jingim jong phi kam hun ïa kaei kaei ruh? Phi khlem jah sliang, phi khlem ïa ei ei. Balei ong U Blei? Nga sngewtynnat palat ïa kane, bad nga kwah ba kane kan long ka jingshai ïa phi, u ong U Blei ïa kane ka ktien, u ong. Namar uwei pa uwei phi bun kam ïa la ka jong ka kam la jong. Ym don uwei ruh uba don interest lane uba thrang shisha ïa ka ban leh ei ei na bynta ka kam ka jong nga. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ïa phi kane ka por. Kum kiba la shakri ïa U Blei, nga kren ïa phi kum ki briew kiba la shakri ïa U Blei. Phi don interest ne em, phi don em ka jingthrang ban ïohi ïa ka burom jong U Blei ha ka jingshakri ka jong phi ïa U Trai? Teng teng don ki briew ba shakri ïa U Blei kiba ka interest jong ki lane ka jingkwah jong ki ka dei la ka jong. Phim don interest ïa ka kam U Blei. Lada nga kren beit hangne, kine ki briew ki ïa bun kam, ka Baibl kaba ka ong ne, uwei pa uwei, phi pule nangne ka ong, uwei pa uwei u phet sha la ïing. Ma u ong uwei pa uwei. Da phi pule hangne, pule ka kitab Haggai ka lynnong kaba nyngkong, u ong kumne, u ong ha ka dkhot kaba 2, u ong kumne u kren U Trai ki paid, u ong une u paidbah, u ong ka por kam pat poi ka por ban tei ka ïing U Trai. U Blei u kren lyngba u Haggai, u ong, ki ong, hato ka long ka por ïa phi ban shong ïa lade ha ki ïing kiba la ker lyntang bad ba ka ïing jong nga ka long ïing jah? Phi mih ki briew kine ki sngi ki pynlong ïing jah ïa ka jingshakri Blei. Ban leit jingïaseng ngim don por, ban leit skul ngi don por, ban leit tuition ngi don por, ban leit sha ki kam, sha ki jingtrei ngi don por, ban beh sha ki kam ïathoh ïatar ngi don por, ban beh sha ki kam ïap kam im ngi don por, ban leit wad ïa ki bahaïing, ban leh ki kam ban ïakynduh paralok kynduh briew ngi don por. Hynrei ngim don por ïa ka kam U Blei. Phi, kata ka dei ka problem mynta namar balei? Ka jingkwah jong ngi ka don shano? Shawei pat. U Jisu u kren shai kata, u ong, hangno hangno haba don ka spah jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan long. U lei ong, nga ïeit ïa U Blei, nga ïeit ïa U Blei, lada ka dohnud jong phi ka don ha ïing, shong ha ïing. Lada ka dohnud jong phi ka don bad ka spah, leit shata. U lei ong, nga ïeit ïa U Blei, namar U Blei u tip ïa ka dohnud. Jisu la kren shai, u ong, hangno hangno haba ka don ka spah jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan long. Na kata ka daw U Blei u ïohi ki khun Israel hangne. Phi tip kane ka jia ka por kaba kumno? Dei ha ka por ba u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw na Babilon. Ki la wan phai, u Nebukhadnessar u la pynpra ïa ka temple kaba don burom tam ha Israel. Ka ïing jong U Blei ka sah ïing jah, ym don shuh, ka la shu kyllon kumto, la shu sah tang ka nongrim ka maw. Bad nangta de U Blei u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw. Phi tip, katkum ka jingpule jong nga, 16 snem ki la dep lait na ka jinglong mraw, ym don uwei ruh uba pyrkhat ban pynïeng pat ïa ka temple. Ki ïalap miet ban ïatrei, ban ïaktah, ïa bun kam reh shaneng, rep kariang, wad ïa kane, wad ïa katai, rep shibun, trei shitom, mareh. Phin ïohi ka jingïakhun jong ki, ym don uwei ruh uba peit ïa kane ka temple. Bad phin ïohi U Blei u peit na bneng, u ïohi ba ki khun Israel, ym don uwei ruh uba sngewthuh ïa ka ban shakri U Blei, ym don uwei ruh uba wad ïa U Blei da ka rukom kaba dei. Ki wad pynban ïa la ka jong. Phi lap bha kine ki sngi ki briew. Ïa bun kam haduh ba la palat, khie dang dum ban leh, ym dei ban wad ïa U Blei, khie dang dum ban pynkhreh kot ïa ki khun. Ngan kren ïa kane beit kumba ka long. Phi lum pisa ym dei phin ai sha ka kam ka jong U Blei, dei ban pynbiang ïa ki khun. Ban pynbiang la ka jong ka ïing. Wat lei ong nga ïeit ïa U Blei, wat lei ong nga ïeit Blei. Kynmaw, ka jingïeit jong phi ka don hangno? Namar hangno hangno ba don ka spah jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan long. Bad nga ïohi kane ka jaitbynriew Israel hangne ka poi hangta. Bad U Blei u ai da ka jingbishar ne u ong, phi bet shibun, hynrei phi lum khyndiat. Peit bha ïa kata ka jingim jong phi. Kat kaba phi leh kam long, kat kaba phi mut ka pulom lut, kat kaba phi kwah ka jingim ïoh pynban da kaei kaei ka bym ïadei. Bad phi ïohi u ong U Blei ne, phi dih hynrei phim jah sliang, phi bam ruh phim kdang. Kat kaba phi ïoh kam long. Nga la ïohi ki briew, don shibun bah ki briew kiba kat ba ki ïoh ka khlem long, ym hun. Check bha ïa kane, haba nga kren ïa kane U Blei u ong, da pyrkhat bha ïa la ka jong ka lynti. Balei u ong? Namar ym don uwei ruh uba don ka dohnud na ka bynta ka ïing ka jong nga. Ka ïing jong nga ka sah ïing jah. Katba phi ïashong ïa lade ha ki ïing kiba la furnish, kiba la biang bha. Bad dei na kata ka daw phi, nga sa ong ïa phi ba U Blei burom ïa u David, namar u David u ong, kumno nga shong ïa lade ha ka ïing paki dulan, hynrei ka synduk jong U Trai ka don ha ka ïing jaiñ. Na kata ka daw ngan thaw ka ïing ïa U Trai. Wat lada U Blei u khlem shah, hynrei U Blei u la sei ïa u Solomon. Bad u David u la pynbiang lypa ïa ka tiar bar khoit na bynta ban pynïeng ïa ka temple. Phi, kata ka dei ka dohnud. U David um hun ba u shong ïa lade ha ka ïing paki dulan, bad ba ka ïing ka jong U Blei ka sah ïing jah. Hangne ki khun Israel pat ki la kmen ba ki la lait na ka jinglong mraw. Hynrei ki ïa bun kam la ka kam la jong. Haduh mynta phin ïohi ki briew ki bun la ka kam la jong. Ka jingkwah bad ka jingthrang jong ki kam dei kaba beit. Bad dei na kata ka daw da phi ïakynduh jingeh, da ka wan ka jingïaleh, da haba U Blei u ïeng ban long u nongshun jong phi, hangta phi kulmar. Balei nga ong kumta? U ong kumne, u ong, phi wallam ïa kata ka jingkyrkhu sha ïing, nga pyrsad ma ka, nga beh ka shabar. Kaba mut ym dei u Soitan, dei U Blei uba ïeng ban beh ïa ka jingkyrkhu. Na kata ka daw, peit bha, peit bha, da pyrkhat bha, nga kren ïa kane. Pynbeit ïa ka jingthrang bad ka jingsliang jong phi. Ïa kaei phi sliang, ïa kaei phi thrang ha ka jingim? Hato phi thrang ne em ban duwai, ban wad ïa ka khmat jong U Blei? Phi thrang ne em ïa ka ban mane ïa U Trai da ka dohnud baroh? Phi sliang ne em ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban thrang ïa u? Hato phi don ne em ka dohnud kaba shisha ban ong, Trai, lada nga khlem ïoh jaka ïa me ha ka dohnud jong nga, Trai, ngam hun ha ka jingim. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi pyndap ïa ka dohnud jong ngi da kiei kiei. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, to ngin kylla kaba mut, nga khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. U Blei hangne u kren ïa kane ka jaitbynriew Israel hangne, u ong ïa kane ka ktien, u pynkhih ïa u Zerubbabel, u pynkhih ïa u Jehosadak Lyngdoh, u pynkhih ïa ki paidbah ba kin leh aïu, ba kin tei pat ïa ka temple ka jong U Trai. U Blei u da kren ïa kane. U ong, lada phin pule na ka kitab Haggai ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 6, u ong, naba kumne u ong U Trai ki paid, sa shisien pat, sa shibit eh, ngan pynkhih ïa ki bneng bad ka khyndew bad ka duriaw, bad ïa ka dewryngkhiang, ngan pynkhih ïa ki jaitbynriew baroh, bad ïa kiei kiei kiba ñiewkor jong ki jaitbynriew kin ïa wan, bad ngan pyndap ïa kane ka ïing da ka burom, ong U Trai. Ka rupa ka long ka jong nga, ka ksiar ka jong nga, ong U Trai. Ka burom kaba khatduh jong kane ka ïing ka long kham khraw bad kaba mynshuwa, ong U Trai ki paid. Ha kane ka jaka ngan ai ka jingsuk, ong U Trai ki paid. Bad ynda phi pule ïa kane, ki khun Israel, U Blei u pynkhih biang bad ki rai ïa kaban tei ïa kane ka temple. Ha kiwei ki kyntien ki rai ïa kaban shim ïa kata ka, ban pynbeit ïa ka jingthrang jong ki. Bad phi pule na ka dkhot kaba 18, u sa ong U Blei ïa kine ki ktien. To pyrkhat, nga kyrpad ïa phi, naduh kane ka sngi kaba mynshuwa haduh kaba 24, ka sngi jong u bnai ba khyndai, naduh kata ka sngi ba la seng nongrim ïa ka temple U Trai. U ong pyrkhat ïa kane, U Blei u phah pyrkhat. Peit bha, u ong. U symbai u dang don ha ka thiar. U dieng waiñ bad u dieng dymbur, u dieng sohpong, u dieng olib, kim shym seisoh. Peit bha, U Blei u ong, naduh kane ka sngi ngan kyrkhu ïa phi. Naduh ka sngi kaba kumno? Naduh ba phi sdang ban pynïeng nongrim biang ïa ka ïing U Trai. Ngam kren hangne ba ngin ong ngin ïa leit jingïaseng, ngin ïa shna ïingmane kaba heh bad hangta U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngam ong kumta. Kaba nga kren mynta ha kane ka generation jong ngi, ha kane ka testament kaba thymmai, U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin don ka dohnud na ka bynta ban shakri U Blei. Phi don por ne em ban jop ïa ki mynsiem sha U Trai? Phi don por ne em ban duwai ha khmat jong U Blei na ka bynta kiwei pat kiba jynjar, kiba khuslai? Hato phi pynïeng ne em ïa ka temple ka jong U Trai da ki briew kiba sakma ba phi pynphai pat ïa ki sha U Trai? Kata ka dei ka jingkwah jong U Blei. Ba lada phim don interest, nga ïohi don ki briew ki bym don interest ïa ka kam ka jong U Blei. Phi lum ïa ka spah, phi lum ïa ka, ta na ka bynta la ka jong ka ïing, phi khlem don dohnud na ka bynta ka ïing jong U Trai. Nga kren beit ïa kata ha kane ka por. Phim ïohi ka kam jong U Blei ka dawa shibun. Phim ïohi ba haduh mynta ngi don hapdeng ka jingïaleh, ngi kwah ban ïohi ba ngin pynlong, ngin lah ïa ka ban pynïeng ïa ka jingshakri Blei kylleng kylleng, hynrei ha bym don ba lah ban ïakyrshan lang ha ka pisa tyngka, ngim lah. Namar ba ki briew kiba la tip ïa U Trai, ka jingthrang jong ki ka dei pynban ïa lade tang ïa ka jingdonkam jong ki. Ym don uba ïohi ïa ka kam ka jong U Blei. Bad dei hangta ba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel. Nga kwah ngan ïohi ïa phi ba naduh ba ki don ka interest, ba ki sdang ïa ka ban sngewthuh ïa kane, U Blei u pynkhih ïa ki. Ba ki sdang ïa ka ban ïasei, ban ïapynïeng ïa ka ïing ka jong U Blei. Dei hangta U Blei u ong, naduh kane ka sngi ngan kyrkhu ïa phi. Pynbeit ïa ka jingthrang, phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Pynbeit ïa ka jingsliang jong phi, phin ïohi U Blei un sdang ïa ka ban leh ei ei. Bad nga ngeit U Blei u ktah ïa phi da kane ka jingkren jong nga. Bad ngan duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, nga la kren ïa kane ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha. Bad nga la kren, ko Pa, ïa ka jingthrang, ka jingsliang kaba beit, A Blei. Blei ba ïeit, nga la pyni ïa ki, ko Pa, ba dei tang da ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha ba ngin wad ïa me. Bad haba ngi sdang ïa ka ban don ka dohnud ban wad shisha ïa me, kum u Apostol Paul, ban thrang ban sliang shisha na ka bynta ban leh ei ei na ka bynta ka kam ka jong me, dei hangta ba men sdang ïa ka jingkyrkhu. Nga duwai, A Blei, men da plie ka dohnud jong kine kiba ïohsngew baroh. Ai, ko Trai, ba naduh mynta ka sngi ba kin don ka jingpynbeit ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka jingthrang bad ka jingsliang, ba kin ym thrang ïa kawei pat, A Blei, hynrei kin thrang ïa me, A Blei. Nga duwai, ko Pa, lada me shem ïa ki briew kiba don shisha, ko Trai, kim lah ban kren, kim lah ban ïalap, hynrei Trai, ki don ka spah ka phew, A Blei, nga duwai ba men kren ïa ki ba kin nang ban ai sha ka kam ka jong me. Namar da kata, ko Trai, ngi lah ïa ka ban pynïeng ïa ka kam ka jong me. Ngi lah ïa ka ban kyrshan ïa shibun, A Blei. Nga duwai ïa kane ka por da ka jingthmu kaba beit nga kren ïa kane, da ka jingïatiplem kaba shisha, ko Trai. A Blei, nga duwai, ko Pa, ba men pynkhih ïa ki, ym ba kin ïeng, ko Trai, ban leh ïa kawei pat ka jingthrang jong ki, hynrei ba kin don ka dohnud na ka bynta ka kam ka jong me. Nga da ngeit, A Blei, naduh kane ka sngi haba ki shim ïa ka rai ïa ka ban leh ei ei na ka bynta jong me bad ban wad ïa me da ka dohnud baroh, men pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Men pynlong ïa ki ruh ba kin ïohi ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem. Men buh ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ki. Trai, men ym pyrsad ïa ka jingkyrkhu. Men ym pynpei ïa ka pla jong ki haba ki lum ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Trai, naduh mynta ka sngi ai kin jah sliang da kaba ki ïoh pdiang ïa kiei kiei kiba na me, A Blei. Trai, nga da ngeit men da kyrkhu noh ïa ki mynta ka sngi ha ki liang baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.